Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingthang mombati sngewlem haba ïadei bad ka jingjia ha shnong Mukroh, ha kaba san ngut ki mynsiem briew ki la duh noh ha ki kuli jong ki pulit Assam, ka dang ïai bteng. Na ka liang ka seng NHPF ruh, ka la pynlong ïa ka jingthang mombati ha Khyndailad, ha kaba ki dkhot ka seng ki la wan ban ïashim bynta lang. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u President ka seng u Bah Andreas Nongkynrih, u la ong ba ki paidbah kiba shong ha khappud kim khuslai namar ki dei kiba shong ha nongkyndong. Hynrei u la buh ïa ka jingkylli, hato tang na ka daw ba ki dei ki nongkyndong kin shu shim noh ïa ka jingim jong ki briew jong ngi? U la buh jingkylli ruh ïa ka sorkar balei ba kam ai jingïada ïa ki ha ka por ba ki dang im, bad ban pynbiang ïa ki lad ki syngkien kiba biang. U la ong ruh ba ki MLA jong ki thaiñ khappud ki jah bad ki khlem leh ei ei na ka bynta ki paidbah kiba pynkup bor ïa ki. Une u nongïalam u la kyrpad ïa ka sorkar ban thungkam ïa kiba ha ïing ha sem jong kito kiba khlad ha kane ka jingshah siat ha ki pulit Assam. U la dawa ruh ïa ka sorkar ba ka dei ban buh ïa kine ki shipai CRPF bad kiwei sha khappud ban ïada ym ha nongbah Shillong. Te dei ïa kata, ïa ki paidbah kiba shong hapoh border pat kim khuslai. Namar balei? Ba ki dei ki nongkyndong. Tang ba dei ki nongkyndong kiba shong hapoh border, ki shim noh ïa ki mynsiem kiba lum lum ki. Ym don ka jingkhuslai. Hynrei ynda la ïap pat ki leit ai ïa ka pisa 5 lak tyngka iwei. Kam don jingmut aïu kato ka pisa 5 lak tyngka haba jingim jong u briew la duh. Ngi ïa pyn kumno? Balei phim ai ka por ba dang im? Balei phim ai ka por ba dang im? Balei phim ai ka lynti ka syngkien kaba bha? Balei phim ai ka jingïada kaba bha? Hynrei mynta phi ai pynban da ka jingsngewsih bad ka jingïamthang ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Balei phi leh beit ïa ka jaitbynriew lade? Balei phi isih ïa ka jaitbynriew lade? Ka jaitbynriew phi ka kyntiew burom. Ka pynlong minister kiban shong hapoh ka phet ban peit ïa ka bynta ka bha ka miat. Shano kito ki MLA kiba dei napoh thaiñ border? Aïu phi leh? Aïu ba phi la leh? Ki paidbah ïa phi ki la pynkup bor. Ka jingpynkup bor ki jong ki paidbah ïa phi ka mut ba phin shu aiti noh ïa ka jingim ka jong ki ha ki pulit Assam. Nga buh ka jingkylli, aïu phi la leh, ko nongmihkhmat? Aïu phi la leh? Mynta ynda la ïap phin leit hangto, phin leit ïa ïam lang. Ne phin ïa leit kumno, phi ïa leh kumno? Ne phin ïa bam doh ïa utu u briew ba la ïap? Ka shong doh kumno kata ka pisa kaba phi phin ai ïa ki? Wat lada ngi ruh, haba ngi leit sha kano kano ka ïing ïap briew, ngi ju noh synñiang lane ngi ju ai. Hynrei phi haba phi leit sha kata, kaba phi ai kata ka 5 lak ka jong phi. Hynrei nga ong Ngi kyntu na ka seng ba sngewbha ki dei ban shim ïa kawei ka rai. Ïa kito ki briew ki la duh ïa la ka jong ka jingim, ki la duh ba ha ïing ha sem. Ngin dei ban ai, ym da ka pisa, ai da ka kam ïa ki. Ai da ka kam ïa ki. Ki la ïap, mano ban peit ïa ka ïing ka sem ka jong ki? Haba ki la ïap, mano ban basa pat ïa ki khun ki jong ki? Nga kyntu ïa phi bad nga pynrem ruh ba phi dei ban ai da ka kam ïa kito kiba ïap. Bad kawei pat, phim dei ban pynbun ïa kine ki pulit special force ki jong phi kiba don hangne hapoh sor Shillong. Phim dei ban pynbun ïa kine ki CRPF kiban don hangne. Phim dei ban buh ïa kito ki BSF hangne hapoh sor Shillong. Buh noh shapoh ki border.